Kakame uroni ka ba ap yau kun jong ka uroni ba unon pai saying la sis nam tam uroni chuan shu saying jong u kakame jong u ka ap kami lim timan kasngi ba unwan saying uroni udu kun marway ba udairu kun ba ka ikta man sim man kasngi ka duwai ya ublay ba ublay unpan kalai ka ching im jong u kakame uroni ka dan haching tiapang ka kwa ba kan ya i Khatduh ya u swa ba kan le no na kan ka perthai kan mau uroni ka por ka ching long khana jong u udai kuna ba tipsngi bat kam chupa berkhat ba ukun jong kaun kala ka cinglong jong u uruni man ba udang sa snong udai kuna ba tipsngi ukuna ba smart pasting ucu rap kam ya ka kame jong u uruni u isin ai bhai ka kame jong u ba trai sitam na banta jong u udai ru ukuna ba start ba minat haki cing pule jong u ka kame jong u ka trai sitam ka kwa ban penang pan start ya u haba ula pas ya ka matrik kakame jong u la phas school ya usasar uruni haba ula yo ban let pitang beng ya kicing puli jong u sasar asnam ba ula sa uruni ula trai sitam ha kicing puli jong u bat ula pas bah ha ki exam jong u kanu kakame jong u kakamen namar jong u haba ula pas ya ka class 12 ula yo ban let class hangni uruni ula stang ban kentu ya ki parlok jong u menang ban chit ya ki parlok jong u kita ki parlok jong u klapan bi ya u namar ki i bade ukuna ba sisor sidur roni ula stang man thok ya kame jong u lapan pisa na kaman la kapor kapli ka kame jong u ka bom tip ai ka ai kat ba upan uruni chupoi tikna sa kelas jong u bat bon kapor pendot tang bat ki parlok ban le changkai ban ya bam ya di sngoba ka banang ya kisngi ka kame jong u kelas ngulungo balai uruni upan pisa man kapor teng kamdan pisa shu ka hab ban let pan kelyang na ki paramarjan nang ban yo ban ai u kakame jong u kelas ngupher ki chingle jong u chu ya to khana shu ya ka sphang ki ching pule jong u chu ya to khana shu ya ka bu tho exam ne bu yo result kasngi shuti ru chu kwa shu ban wan sa snong haba kakame jong u kla pha ya u ban wan sa snong teng hakisngi shuti namar kla kancha bar ka kwa ban yo i ya u da udon ka daw ban aya ka uong ha ban plikot ngam don por ban wan snong kakame jong u kelas kuslai na ban ta jong u haba kawan ban pet ya uru kam chu lap ya u bat chu dan ha ka sa jong u runi ula klat ya kicing trai sitam jong kakame jong u la ngop haki kam sneu bat sngo thu shu ya lade la ule ka babakla ne ka badai ka wai ka sngi ula pan pisa na kakame jong u lai pho hachar tangka kakame jong u kam dan pisa shu kla tom ya u kla kali bamen le ayu kata ka pisa haba ngam chu ya sngo shu bamen ya thu yanga ba me yo result ne ba me pas ha ka exam jong me ngam dan pisa shu klong roni la pitare kakame jong u bakam ai pisa shu ya u ong ya ka bangan nom tre shu ban le class kakame jong u kla pha no ya u ban wan no sa snong re tre ban wan sa snong ong ya ka ba tre shu ban wan sa snong ong ya ka la dapim ai pisa shu ngan pep class no ngan le wat balano kakame jong u ka bun chung bit perkhat na ban tau khun jong ka karpat ya u ban wan sa snong ru klam tre ka perkhat ku slai bat sngi bat met na ban ta jong u runi kwa shu ban le snong langop ha kicing sneu bar lokrani ha ka kiat ka pisa klalot dan shu ka wai ka sngi ki parlok jong u kla khot ya u ban ya di sngob ha ulong ya ki ngam dan pisa shu nga hab ban le wat bala kila ong ya u mem thaj ban le bala roni ula perkhat nga thaj ken re on le kumno dangam wat bala ru ngam dan pisa shu watang ka charu ngam yo shu ban bam kila ong ya u wat ku slai ngi dan mangi ngin ai chingmut ya me ba men le kumno mitre ban le ki kila kali ya u hoj ula ong yang in che le tu no roni ula ngap sipang kom kata te ngam pat jumlen man ngam nang bangan tu yo lap ki briu hang ta te ngat sa tencar om le kila ong idan mangi in le lang wat ngi de ban le sen ba ban nom lap ki briu roni ban le belaru sngola namar ba jumlen langait ikicing ong jang ki parlok jong u la let ban persang ban tu kasin ka banangkong la let ban tu na ka wai ka dukan la yo sipho hachar tangka roni ula kmen ba namar ba dan ba yo i ya u la yo ban ra suk ya kata ka pisa ki parlok jong u kla ro ya ka cing tibit jong u ban tu habai la de ki aptang na kandang bat ki phai u ban le tu
kami jang u pat ka yam bat sngi bat min na benta jang u na do baroni cuan yeng shu ka kami jang u kla kampang ka kran marway halade ngas ngobabe bangalait bu skul ya ukun jang asasar ngan chen dala ya u sasnong unchin dakala cinglong kumni unlong hi ukun tip sngi janga kapang ka mense mat perkhat ya u kam tip ulale ayu bat ulang kumno ka kwa bakalait wat ya u re kamla bat kam dan bisa shu namar ka hab an shudan bet hayeng kamla shu banlait bela kicingpang hakamet jongka kilanang ban yaka bisa kabak pelang ru kalalot kam dan shu ka im bat yo bam satang ra kicing arab jong ki parasnong barak kibri kisngolongo ya uroni ukhna batip sngi men baudang don hasnong ka ke bala penlong ya u bon le kumni watang ka kemi jong uru cuan pej wan chengo shu haden cita yo boroni ulayo bantu sipau hajar kapisa ka ba ulatu kalalot tang ha ka ba uya bam ya di sngobha bat ki parlok jong u roni ulaong ya ki parlok jong u kalalot kapisa mentasai sanaphi rengam dan bisa shu pentit kiat klaong ya u nyo bisa na ken mangi ngihap ban ya wat lat ban yo bisa ulaong ya ki man letu tingam tre shu ngating yo kilap ki buriu ki parlok jong u kil amen sim ya u lai kilong ngile sen ken bat kin nam lap ki buriu kilalet ban persyang beang ban letu nakawai kadukan hakawai kacan met kilap ha ya u ban letu bakin apser maki yo dan ba yo i roni ru ban siu la ko ngu lalet ban tu beang ba la yo tu pra hajar tingka marsen yo ula mare wut ki parlok jong u klay ro ya u ba tu bit shisha ban tu mitim bidan sap shisha ban tu roni ula phu samrke bat usngo ya ha bu ong ya ki bu dan sap shisha iman hoit ken me ha ban pendan kam hok ya kanika sap ba medan wat ban le na ai roni ula ko ngu kle lalait ban thit ching ba man bam sngo ba bat ki parlok jong u kila ong ya u me wat kuslai roni indan rakat bet bat me nginam ya me roni ba pli bam tip ya ka buit bari jongki tang man pen bet bat ban yo khwan na u kame jong u kadan haching thia pang klang a kapisa ka man sim ka kwa ba ukhun ba jongka onwan phaino saying kasngo sa not na banta jong u ka yam kaduai man kasngi ba un kala bat unwan pet ya ka kwa man yo ya u kat ba ma upat chukun mau ya ka bat chu tip hiru ba ka kame jong u kapang sis nam tam kla ap ya u rele no kaching ap jongka ya ukhun jongka wan phai kat banang ya kisngi kaching pang ka met jongka klaban chur ka kame uroni kasngo thu ya la de bakam dan borshu ka kwa bakan kran Khatduh ya ukhun jongka kasngo sa nut bakan le no nang ne na perthai klam yo ya u khun jongka hakata kamet kalkran marwe imat ngan le na kani ka perthai klam yo kran Khatduh ya ukhun jonga klayam bat ka chaumat klasim mi ka kat sada ban tho da ka Shithi sa u kumat kilatu na arlyang gingap jongka kat bakadang tho ya kata ka Shithi sa u haba kladap ban tho klabu hapo kadairi jong u bat kala thiano kata kamit ke Khatduh ya ka kame uroni klaklan no na kani ka perthai